Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Palat 20 ngut kiba la kem pang ha Sohiong na ka daw ka bam kaba ki la bam ha ka jingkhawai jong ka jingrakhe ïa ka Golden Jubilee jong ka Sohiong Presbyterian Secondary School. Ïa kiba la kem pang la pynkit sha CHC Sohiong bad ki don ruh kiba phah leit sumar ha kiwei pat ki doktor kiba don klinik. Hynrei namar ba la bun palat bad ba la shlei mam ka CHC, la don kiba la pynkit noh sha Mawphlang CHC, don pat ruh kiba la pynkit sha Mairang bad sha Shillong ruh. Haduh mynta ym pat lah ban lum jingkheiñ lut katno ngut baroh ki nongpang ki don, hynrei la shu antad ba la palat ïa ka 20 ngut. Haduh mynta ym pat lah ruh ban tip ïa ka daw tynrai balei ba ki briew ki ïoh pang hadien ba la bam ïa ka jingbam, hynrei la shu suba ba ka dei ka bam kaba la long bih lane ka food poisoning. Shuwa ba nga poi na skul ka shu shu tang malu malai kumto. Ynda nga la ïaid lynti, ynda la wai skul ba ngam shu la ïaid shuh, nga shu ïaid ïaid. Shuwa ynda ïaid kein poi sha ïing. Ynda la poi ïing pat kai ïa ka daw. Nga shu pat krong shu thaw shuh. Tang to pat nga dih um. Nga shu dih um to pat nga shu pri kai kumta. Baroh nga shu pri. Nga shu wan sha hospital shuh. Tip, ngam sngewthuh shuh. Bam to nga kwah ka jia, nga shu bam tad khyndiat. Nga shu bam tad khyndiat ba ka doh snem khyndiat. Biang kumta. Lung ni mo, ding ba la bam mo, jia. Bam to la bam ka jia doh. Snem dei. Te hadien to 3 kynta 4 kynta la poi ïing. Ka dap lyer ko. Hadien dap lyer to ka king ka khlieh. Hadien ka king ka khlieh nangta ka kri pri. La pri bun sien. Hadien kata pat ka sdang ka pynhiap. Kem sdang tlot. Noh ka met baroh wei. Ai ka drip injection. Ba nyngkong sngewsih ban ïathuh na ka liang ka, kum ka skul kaba ngi ïakynduh ha kane ka sngi kaba mynta. Te ngi lah ban ong ba ka dei ka accident kaba ngi ïakynduh ha kane ka sngi kaba mynta. Te hooid ngi kum ka skul kaba ngi lap nyngkong eh ka dei ka, i don iwei i khynnah iba shitom i pri hapoh klas te i kylli ïa nga ba i don kata ka jingshitom na ka i suh ka kpoh. Te ngim lah, te ynda ngim poi pyrkhat ba kan sa jia haduh kane ban da ïa poi hospital baroh kumne. Te hadien pat de ngi lap biang sa iwei i khynnah i shu kyllon la kyllon kumto. Te ngim pat poi pyrkhat hi ba ka dei ta ka jingpang hi. Hynrei ynda la ngi la wanrah shane hospital ngi sa ïakynduh ki don pat kiwei ki khynnah kiba ïa shitom lang te ngi la kylli ruh ban ong ba tip ïa kata ka daw ruh ngim da tip ka dei na kano ka daw hynrei ngi shu pyrkhat ïa se ka dei na jingshit ka sngi na dei ka bam ka dih ruh ngim lah ban tip namar ba nalor ki doktor ruh kim pat declare bha ïa kata. Ban ong dei na ka daw ïa ruh ngim lah ban tip namar ri ba dei pyrkhat ïa nalor ka bam ka dih lei ngi baroh na pdeng jong ngi ngi ïa bam lang. Ma nga ruh nga mad hi, haduh nyngkong hi ngi ïa bam kajuh hi ka jia. Hynrei don na pdeng jong ngi ki don ki nonghikai ruh kiba ïoh ïa ka jingshitom. Hynrei ma nga bad kiwei kiwei ki nonghikai ruh ngim lei lei. Te ban ong na kano ka daw ngim lah ban tip kein. Ban ong katno ngut ngim tip shuh namar ba halor hangne ngim lah shuh ban ai jingkheiñ namar ba kane ka hospital ruh ngi ba ka la dap naduh ki female ward, ki male ward, nangta ki children ruh ki bun. Te ym dei tang ki khynnah skul, hynrei don ruh ki kmie ki kpa, don ruh ki nonghikai kiba shitom. Te ban ong katno ngut trai ngim pat tip kein haduh katno khynnah. Te naduh ba nyngkong hi ki don hi ki khynnah kiba la shitom jur, don ruh ki, te kiba la kham shitom jur ngi la phah noh sha kiwei. Te hangne ruh kat la kat ïa ngi la pyrshang ki wad, ki lad ki lynti ban ai jingsumar. I doktor i ong dei na, namar ba nga lap nyngkong ka dei ba pri, nyngkong dei ba ki pri kumto. Nangta pynhiar, don ruh kiba pynhiar. Te i katkum ka reaction ki jong ki ngi ba dei ka ki shu suh poh. Kham i bun ba ki shu suh kumto. Teng teng shu kyllon la kyllon. Te ngim lah ban tip. Ka kam mo. Ka dei ka sien ban kong ban kdew ngim lah ban tip. Ka dei na ka doh, ka dei na ka bam, ka dei na ka jingshit ka sngi namar naduh mynne ruh ba ngi pynlong ïa ka program ruh ka dei ka shit bha ka sngi. Te saba ynda ngi la ïa ka bam, por ba ai bam ruh ka la kham sngi mo. Prai ki 3 baje to ngi la ki ïoh bam ki khynnah. Te saba ka rang palat ka sngi, ka shit sngi to. Ïoh dei na ka daw ki la plot ne ki im thar ngim lah ban tip kata. Ka dei na kine ki thaiñ tang ne Sohiong ne ka? Em, em, naduh, ha, ki prop long ne Sohiong ki don, na sha Mawkneng, sha Umsaw ki don, sha Marpna ruh ki don. Ki don kine ki jan jan, namar kine kiba wan hangne ha skul jong ngi ruh ki kumta hi ki, ne kiba dei jan hi. Na ka liang ka skul te ngi ïa khot, tang ïa kine ki kmie jong ki kpa, nangta kine ki pass people, ki student kiba la pass. Namar kane kiba hangne ha shnong ïa ki don kiba ïa wan lang. Namar ïa khot sngewbha kumta hi. Ïa naduh ba dang sdang hi, kumba ong ne ki, naduh ba dang sdang ngi i ba kito kiba la ïa wan kham nyngkong. Ki don kito kiba leit phai noh, tang ki la ïoh drip kumto. Don ruh ba shim tang ki dawai, ki ORS, don ruh ki dawai pri kumto. Te ki la koit noh kumto. Ïa, te don ki dang sah hangne. Te tang ba nga, haba ngi peit ïa kine ki, don kine kiba dang thiah hangne, ki la kham ïoh bor. Dang peit naduh ba dang sdang kumta.